Te paralok nga la wan live biang mynta, te khublei shibun ïa phi ba phi support ïa nga, te mynta dang don shi 9999 subscriber phi. Te nga kwah ban pyndap ïa kane 10,000 subscriber. Te donkam tang sa iwei subscriber, ap ngan pyni biang ïa phi. Peit ïa ni phi, 9999 subscriber. Te lada nga refresh em, donkam tang iwei subscriber ban long 10,000 subscriber. Te ini baroh paralok dei. Mynta la sngew mynta. Jamie. Jamie la wan live. Khublei shibun Jamie. Meghalaya FF said hi. Khublei shibun Meghalaya FF. Phi ïohsngew ne em ba nga kren? La sngew. Khublei shibun ba phi ai jingreply, la sngew ne. Te paralok ngam kwah re ban waste por jong phi, nga kwah tang iwei de phi. Lada phi pat subscribe lei, leit subscribe mo ban pyndap ïa kane 10,000, peit mynta nang don 9999 subscriber. Kwah tang iwei ban long 10,000, lada phi don diwei diwei i account, lada phi don ar lai tylli ki account ha kane YouTube channel jong phi, phi lah ban subscribe ban long 10,000 mynta ïa. Namar lada kan long 10,000 em te ngan off noh ïa kane live namar nga ruh nang leit trei em. Hooid, hooid. Nang don tang ar ngut ba wan live la don 10,000 subscriber ruh. 10,000 subscriber don tang ar ngut i bru ba wan live. Ta la don saw ngut. Te sngewbha ban like em, lada phi pat like de sngewbha ban like. Kumno la chim nai tam pat ïoh monetize la, la type up. Haei phi pat ïoh monetize, ha Facebook ne, ani ha YouTube ne bro? Jamie. Sngewbha ban kren kein haei phi pat ïoh de. Ym dei re ba suk paralok ban ïoh ïa kane Facebook monetization ne YouTube monetization. Phi donkam bha ban trei shitom, phi donkam ban thap 300, 400, 500 tylli ki video. Te ta ha phi lah ban ïoh ïa kane monetization. Te sa iwei re video ruh em phi donkam ban thap i video ba don ki bru ki kwah ban peit hapoh 1000 ngut ne don tang san ngut ne 10 ngut. Kumta i video phi donkam ban peit. Namar hapoh 10,000 ngut i bru, lada pan 10,000 ki bru ki peit i video jong phi de hooid best i video jong phi, tang ba lada kam best bha re, te mut don, lada don tang san 10 ngut i bru ba peit i video jong phi full, te phi lah ban ïoh ine i monetize. Ha Facebook te jingjar kein. Ha Facebook jingjar bha. Hooid, direct ding ïa phi Facebook jingjar bha. Namar ha Facebook ym don hi re ita i criteria. Kum ha YouTube phi tip em ban ïoh monetization phi donkam 1000 subscriber bad 4000 watch time. Tang ba ha Facebook, lada ka invite ïa phi, phi lah ban ïoh haduh mynta. Hooid, lada ka invite ïa phi, te ta phi lah ban ïoh content monetization. Lada ka Facebook kam invite re phim lah re ban ïoh. Te ba ita jingjar ban ïoh ïa kane ïa Facebook content monetization. Te sngewbha paralok leit subscribe noh ban pynlong 10,000 te ngin sa kren biang. Mynta donkam tang khyndai, Chi ha subscriber oi. Only one subscriber, nga kwah ban long 10,000 subscriber. Mynta la don 12 minit pe nga la record ïa kane em, 16 minit nga la record ïa kane. Tang haduh mynta pat ïoh re kata ba nga kwah. Inu inu ba wan live nga awei request ïa phi, lada phi don ar lai tylli ki Facebook, YouTube account, sngewbha leit pyndap noh da phi ruh uwei la biang hi, hadien to, hadien phi lah ban unsubscribe ruh ym lei lei re. Tang mynta nga kwah phi subscribe ban pynlong 10,000. Lada phi don, anu ne u Meghalaya FF ne Jimmy bad u Meghalaya FF, lada phi don ar ki account, YouTube account, phi lah ban leit subscribe noh da phi ruh, pyndap noh da phi 10,000. Lada phi lah da pyndap te ngan off noh ïa kane live ruh, namar nga ruh nang donkam em, phi ruh nang donkam, nga ruh nang donkam, i baroh i ruh donkam, ite ngam kwah re ban waste por jong phi ruh. Dei ne em Jimmy, dei ne em Meghalaya FF. Dang lah mo ban monetization? Hooid, dang lah hi. Facebook ruh dang lah hi, hani ha YouTube ruh dang lah hi, tang ba ka shim por. Hooid, ka shim por don bok. I bru ba don bok te ki ïoh, i bru bym don bok te kim ïoh re. Ta nga lah ban ong ïa phi. Te inu inu bru ba wan live, sngewbha ban subscribe, sngewbha ban like ïa kane video, share kane video ïa paralok jong phi, comment ha kane video jong nga kumno phi ïohsngew ba nga la don 10,000 subscriber, ba family jong ngi ruh ka la heh. Sngewbha leit te subscribe noh ban pynlong 10,000. Donkam tang iwei subscriber. Ban refresh biang ïa kane page. La long, khublei shibun paralok, khublei shibun. La long 10,000. La long 10,000 subscriber. Finally, Tech Vitu got 10,000 subscriber within 3 years. Finally, paralok, la long 10,000 bai. Oh, la heh palat mynta la long 10,000 ui no. Kwah 10,000 mynta la tam no wan bai, 10,000. La don biang ban ba unsubscribe mynta la don 10,000 biang. Te ym lei lei lei, khublei shibun, nga la cross ïa kane ïa 10,000 subscriber. Ha ka shim lai snem paralok ban pyndap 10,000 subscriber, ka long bha jingjourney jong nga. Te la poi i bro Samar, hello bhai, bhai, kya help karo, corona, money problem, money problem. Ma nga pyndap 10,000. Khublei shibun money problem ba phi pyndap 10,000, khublei shibun. Te Khasi said hi, hi bro. Samar, hello, hello. Hello guys. Finally nga la ïoh 10,000 subscriber. Ba ine hi nga wan live. Te khublei shibun ïa une money problem ba u pyndap 10,000 subscriber mynta hi. Bro, which language you are speaking? I am speaking Khasi language, bro. This is famous language in Meghalaya. Famous language from Meghalaya, India. Not from our country, it is India only. To guys, nga la ïoh 10,000 subscriber, te ngan off noh ïa kane live. Namar ani target jong nga ban pynlong 10,000. Te ïathuh shuwa suk Facebook ne suk Instagram. Pynban nga ong ïa phi, suk em YouTube. Nga direct ong ïa phi money problem, suk te YouTube. Ym dei re Facebook, ym dei re Instagram bro. Ha Instagram phim lah re ban monetize ïa ka channel, profile jong phi. Te lada phim lah ban monetize ïa ka profile jong phi, phim lah re ban kmai. I bru ba kmai da kane da Instagram ki kmai nangba sponsorship, ki ïoh sponsorship da kiwei, ki don ine i partner jong ki ba ki ai sponsorship ïa ki, ba ita ki kmai. Da ki kmai da Instagram da sponsorship. Tang ba da Facebook bad da YouTube phim donkam re kata sponsorship. Phi lah ban kmai nangba ads ruh. Ads dei kum kynja advertise, lada phi peit ine live jong nga phi i don advertise em. Da tai advertise paralok nga kmai ïa ka pisa. Te kumta hi nga kwah ban suggest phi, lada phi kwah ban kmai pisa, Leit bad leit ha Facebook, leit ha YouTube. Best YouTube mynta namar ha YouTube phi lah ban tip katno subscriber bad katno watch time phi donkam ban complete ban lah ban kmai pisa. Tang ba ha ini ha Facebook phi lah tip, ani Facebook kan invite ïa phi kane content monetization da phi lah ban kmai. Tang ba haduh jing earning ruh bun ha Facebook, bun ha YouTube hi, ym dei ha Facebook. Ha Facebook ruh duna bha jing earning. Nga la ïohi don ki briew ïong phew lak views ki don, tang ba ki ïoh tang 45 dollar. Kumta hi hani ha YouTube channel jong nga mynta nga don tang 10,000 subscriber, nga ïoh 800, 900 views daily, tang ba nga ïoh 100, 200 tyngka shi sngi. Ne 80, ong beit minimum nga ïoh 80 tyngka, maximum haduh 200, 300 tyngka shi sngi nga ïoh. Te nga ïoh katno views shi sngi, shi sngi tang 80, 90, shi sngi tang 800, 900 views. Te lada phi kheiñ kumta hi hani ha Facebook, lada phi ïoh shi 800, 900, 1000 views, phim lah re ban ïoh tang 1 dollar ruh. The best nga ong ïa phi ka dei YouTube, second Facebook, Instagram te lada phi bun follower te hooid phi lah ban ïoh ïa kane sponsorship, data phi lah ban kmai. Nang ba sponsorship lok phi lah ban kmai pisa shibun. Te I hope, Money Problem phi la ïoh ïa kane answer jong phi. Somar, une u Somar u dei u Pnar ne Khasi ne, nga tharai u dei u Pnar ïa namar, Sumer em, Sumer, ym dei re Samar, Sumer. Sumer dei bru Pnar eh. Tip ïa u akren, u akren Hindi namar dei bru ba stad Hindi bha em, ba ita. Tip ïa une u Sumer dei u bru Pnar ïa. Akren Hindi. Biang ïa kren phi ba stad ban kren dam. Ïa dang ngim tip re ban kren. Ngim tip re ban kren Hindi, boss. Bro, can you speak Hindi? Bro, if you go and check my old video, you will see I speak in Hindi only. Go to my oldest video, you will see the video which I uploaded last 2 year before. It is in Hindi. I make video on Hindi only. Hikai noh YouTube la hikai, boss. YouTube em, lada phi leit hangne ha playlist jong nga, ap ngan pyni phi mo. Lada phi la pyndap ïa 10,000 subscriber, te ngan leit. Ngan pyni phi hangne ha YouTube jong nga, don hangne ha playlist. Ha playlist em nga la buh lut ine i video shaphang hangne ha YouTube. Mut, kumno phi lah ban pyndap ïa kata, kumno phi lah ban kmai pisa na YouTube phi. Hangne ha playlist em, shu ñion hangne playlist. Lada phi ñion hangne playlist, te shu leit sha papat. Anyway, dei shaphang Facebook, kumno ban kmai pisa na Facebook. Te lada phi kwah ban tip shaphang kata ba phi, shaphang hangne ha YouTube em, peit hangne. YouTube Mastery Full Course in Khasi. Hangne nong boss nga la shna lut i video. Ngan off ïa kane ads. Te peit hangne phi ine, kumno ban kmai pisa na YouTube, kumno ban create YouTube channel, kumno ban upload video ha YouTube channel, kumno ban create thumbnail, bad kumno ban ïoh views ha YouTube, kumno ban remove ïa ka background image namar phi donkam ban buh ha thumbnail. Ne ruh nga la shna. The best YouTube channel niche, i best YouTube channel ba phi lah ban shna video shaphang ita. Ine, dei new monetization, ba lada phi ïoh 500 subscriber ruh phi lah ban monetize ïa ka channel jong phi. Te ine kumno ban kmai pisa ine phi lah tip ïa. Te sa wi ine dei ïa app ba nga pynsngewthuh phra tylli ki app phi donkam ban tip lada phi dei u YouTuber. Namar nga ruh dei YouTuber nga use ïa kine phra tylli ki app em. Te ine nga la pynsngewthuh ïa kane. Mut i ba nga, inu inu app ba nga use te nga pynsngewthuh ha kane video mo. Te peit hangne wei wat kumno ban add ïa ka end screen. End screen ruh important bha. Lada phi peit ine video jong nga em haduh last te phin i, nga ong phi sngewbha ban click ha kane video lada phi kwah ban tip em. Te kita dei i end screen te phi lah ban peit ta, phi pat lah ban peit ine video ban tip ïa ta ruh. Te ngi lah ne em ban kmai pisa na YouTube, ine dei kynja proof ba nga pyni. Kane video ngan change ïa ki YouTuber. Te ine dei shaphang motivational video. Ine your profile lost access. Te ine dei i, ine dei re jong YouTube ine. Te i video ruh arong boss nga la shna lut i video shaphang YouTube ruh nga la shna, shaphang Facebook ruh nga la shna. Te nga la buh lut ita video ha playlist ruh. Lada phi leit ha channel jong nga em phin i playlist, ha playlist nga la buh lut i video. Phi shu leit ha playlist jong nga da peit ita video lada phi kwah ban Facebook ne, shaphang YouTube ne, shaphang kumno, kumno ban edit ïa ka video plus kumno ban kamai pisa ruh phi la ïohi video hata playlist. Nga la shna separate playlist. Ap ngan pyni biang ïa phi lada phi pat peit em. Namar donkam ba ban pynsngewthuh ban pyntip ïa kata ruh. Peit nga la leit back em. Te ini dei playlist jong nga. Phi ini dei playlist. Hani playlist boss peit bun ha ini playlist peit. Phi lah ban check ïa ini playlist ruh ini. Sa ini dei shaphang Canva, kumno phi lah ban use ïa Canva ban edit ïa ka thumbnail ïa baroh. Te ini dei shaphang YouTube nga la pynsngewthuh ïa phi. Te ini dei shaphang Facebook, ini dei shaphang live ba nga wan live kum ini. Te ini dei shaphang loan ruh don hi, shaphang Facebook ruh don hi. Te video baroh nga la shna lut hi. Iwei phi donkam, phi donkam ban leit, phi donkam ban peit ïa video. Lada phim sngewthuh re, re phi lah ban contact bad nga ruh, phi lah ban join bad nga ha Telegram, phi lah ban message ha Telegram. Lada phim sngewthuh re ta phi lah ban call, ngi lah ban kren marwei ruh. Te phi lah ban sngewthuh ta ruh mo. Te YouTube pa jingjar subscribe mo, subscriber mo. Ym jingjar re boss, ym jingjar re. Peit nga mynta nga ruh ngam tip hi re ïa phi, ngam tip hi re ïa iwei iwei briew ruh. Nga shong ha Bangalore mynta, nga pule ha Bangalore. Te don uwei u briew u ong nga shna video jong Khasi, te nga shna video jong Khasi. Te mynta la don 10,000 subscriber. So, uwei em i briew Khasi ki interest ban peit i news i baroh. Shaphang i news ruh em ki sngewthuh, sngewbang ban peit i news shaphang politics news. Ki don ba support ïa ka VPP ne NPP em. Kumta i video em bun ha ki samla Khasi em ki sngewtynnat bha ban peit kumta i video. Te phi lah ban shna video kumta ruh. Ym dei re video mut tang kumne ba nga shna em kumne. Kumne than nong boss duna bha ki briew ki peit kumne video ba nga shna ini ba nga pyni phi em. Kumne video duna bha ki briew ki peit. Ki briew ki sngewtynnat ban peit kumta i ba nga ong phi. Te phi lah ban leit, te phi lah ban shna kumta i video ruh. Ym donkam re ban pyni ïa ka face jong phi, phi shu kren, shu shim i photo jong ki, shu kren, shu pynsngewthuh, phi sngewthuh ïa u, tang ita hi, da biang, ym donkam re ban attention la jong ruh ban shna kumta i video ngam tip re, ym donkam re, first time phi ruh ym tip, nga ruh ym tip. Shu shna video, shu kren beit ha video, slowly lada phi kren beit em, phi lah ban expert la jong, phi lah ban expert ban kren, phi lah ban expert ban shna video, phi lah ban expert ban edit video. Tang ba wei phi donkam ban shim action. Mynshuwa paralok nga ruh ngam lah bha re ban kren Khasi kumne, namar nga ju shna video jong Hindi em. Tang ba nga la ong phi don uwei paralok u ong ïa shna video jong Khasi, nga shna video jong Khasi. Te ngam ong re ïa ka ktien jong u ba u shu ong kumta, nga shu try. Te nga try mynta phi la i mynta la don 10,000 subscriber ruh. Am ngan pyni biang ïa phi. Namar bun ki briew kim ngeit hi re kata ruh peit ïa ni. 10,000 subscriber mynta la don wei ar lai saw san tylli digit hani ha YouTube channel jong nga. The next paralok, lada don 1 lak subscriber, 1 lak. Mynta nang donkam 90,000 subscriber ban long 1 lak. Te mut lada nga ïoh 1 lak subscriber te ngan ïoh tu silver button. Ai phi ruh ju i tu silver play button. Lada phi peit ini top YouTuber da poi ruh ki buh ïa u silver button hani ha wall em ki buh. Te kumta silver button ban ïoh nga donkam 1 lak subscriber te ngan trei shitom shakhmat ban ïoh ïa une u silver play button ruh mo. Te I hope money problem ba phi la ïoh ïa ka answer jong phi. Te khublei shibun ïa phi ba pyndap 10,000 subscriber, khublei shibun. Te ngan off noh ïa ini live. Lada phi don ei jingkylli, lada phi kwah ban contact bad nga, leit hani ha about section jong nga, don hani ha WhatsApp channel, don hani ha Telegram channel, join Telegram channel jong nga, phi lah ban message ha Telegram channel jong nga ruh mo. Te khublei shibun ïa phi, bye bye, khublei shibun ba phi ai ïa nga 10,000 subscriber hapoh lai snem mo. Bye bye.